Kasang ki isu la kalapan pau ka jing sokhya ka bajur halor ka jingja ka bala jah ka ne ka si utrai ka bala kata ka artarik haka ba ka kenhun Biswa Hindu Parishad haka pod ba ka yai pai ba anang ba shalong ban rakhe ya karam bhumi kila don ki jingle ki jongki ki bawan ra bat ki ba long ka jingma ya ka jing ya phen yam hanong ba shalong kum ka jathu ki lam ka sang ka jarang ba ki no thok khobor ma tak sngi kan ru tarik u niayong araja rapulai ha shalong prap la keno ba ki ni ki ba yai pai ba hamar baki poy khmat gigi mani barang persian laban kladon ke karkat ke jing hala bat kladon ke jing pertaru man pelong ya ke jalan mekhlia kum kata Hindu state bat kin wanra ru ya ke jing klomar kembalong ke poko jaran na kadang joka sang ki ai ke jing maham ke bejur bagi ai ru ke jing tho saka DC jok East Kasir district bagi la berngam ru berada ki jingja ki kum kini na ke yang kisinya Hindu kim sange na kadang joka sang ru kan pelong de ke jing ai ba akapor bagi nyam Hindu kira ki ya puja Kalau you ai Dorcas ya Deputy Commissioner jumpa East Kasir District halur ke rally bala penyanyi ke Biswa Hindu Parishad haka artrik u April kum kaseng ni buram ya barok kinyam endre haka juk poru ni dawa ba kibiru kiriban buram markeliam ke jingja ke ba pen bitar ya kum ya kaseng bagi ko jo bendri boro kawai bah artrik u April kini ki VHP kum bagi ki Biswa Hindu Parishad kila pelong ya karali ke bastang nurun tena lum injury bat kiraya tu haki ti jong kalaban haka singi sandi ke beri ke singi blade bat haka ni ke kawai ke jing ka hapor bikia ti laban ni udap kila sange habar ka laban president judge bat hantu kila hala di slogan ki jongki Jai Shri Ram bat kumta terter kani ke kalong kum kadak ban provoke i Kristan jong kani kecela bat kum kaseng hi imla ban chus napcha ki ka ba sulingo kalong ba hatuas ni ki danru ki pulit jong kalaban PS ende kimshim la le yakunu ka kimshim la le ban lat ki tuki brio ban om ba kinya chakmat ende kila shulong tangki nong petka bat ni kondam du ya ka jing bomla jong ka laban PS ban te rakam ikini ki nong buat nyam ba bahadu bagi na pentut ru ya ka nyam juki wei pat kum kini ki boro ngimla ban kum kaseng ngimla ban shifting ba hakani kaseng ngila yo kan disi bang yong ba dan kamru ba kinong ilam jong kani ka VHP bandi ban penstom iki nomor ba ka jingle ka jungki ka along sabapalat ba ki pentut ya kaya kayeng long ru ba ban penting pensmit kani ka jingya darali kamlong ke indi ka long tang ka jing pinibor ki nongya leti ki osuru ba kum kini ki bre ki badon hakani garali ki ong ba min pen kelaya kami kelaya syaka Hindu state bat kum jugu ba ka ki ba jah Gujarat riots ki Islam ki ba adab kinja kum ki kinja shashilong ru te kum kita ki ka seng ka pendramjur ya kani ka organisation Biswa Hindu Parishad bat ka kentu iki bor penyak bakade ban le ino bat ka ju ko ka kro ka basai si kinu kinyam ba kum ka seng ni buram mipi ende phiru pi ban buram markelian kum kini kisni ni lasha ka de Good Friday bat Easter Sunday ni lashu yo jingte ber bagi don ka tu ka ni kikin huan ki bamut banyak darali nila let ya keren UDC nakaliang UDC ong ba kamsim don ya kunu kata bot kunjur nakaliang police department Henry lada don kum kita ki kum kasenghi ngin pendramjur pala ta ki bor penyat kimla bante lakam ki kasenghi kencem ya la kajong kaseng jam tengta wishful montrai kini kinong ilam jong ni kaseng pe jingsha ka kani kala januru artrik u April ni dangwan ta singi thodi te ni mut ba kabor penyat na kapor kan pet hi ki jing bakala ende ni ipat bagi susnap jarja teng ni bagi sing balang deki ya terali deki ya position deki le bakala kan kunu mordor ya tu kami di kila asha kendang kila asha
awat handi balai pat iku akum kini ki seng pat ka bor ka no shi ka bor punya kilo shiliang kum kita ki ngi na ban priam tingla ong UTC ba kidai ban shim mordor kidi ban shim action mordor dari ha badai bikini ki VHP ba kidi ban khod ki ban saman ki bat ngila ujoru ba kumnu hakasngi Sunday kila ai permission kum mangitip kanika Ram Navami ka kila ski celebrate habu all over India haka live hutare te balai pat haka jela ka jungi ki pilong ikani ha artare January kata di hasngi singi ublay kani ka kamde ka longtang ban provoke ki Kristan ki jungi hani kastir ne kibi ki kunhon balang jong ka balai nyam Hindu te kum kita ki na ka yang jong DC ki omba ki kampat ai permission ka borok ki nyam handi kiru ki diban buram markeliang ni nadaki ki pentut ya ka jingle nyam ko chungi jika jingle nyam ki Kristan ka Good Friday ka Easter ka Christmas tingiru la don ki puja ki chungki ni kum ka seng bol ki issue bnya ki bagi don ni nyat rali ha ka pot puja ni ru le kunju ban pentut ki kum ba ki pentut Pion ba kadon ru bajing pertana ban state of Meghalaya kata ka Hindu state kai pat pidon banong habai dei bat kani ka masjid jong pi se kini kisang kum bagi yong India is a democratic country the biggest democracy in all over the world te ki kum ha laban ki bun ki nyam ba shong khle antu nimdi ban pun wanra ya kata ka jing ya pher nyam hapdeng ki para bri la don kum kita ka kum ka seng hi ngim la ban sangap jar ngin shim na ka jongka sinja kata hoi ngatai ka don hi ka jing yo jingpet na kalyang jung DC bukin yo ban ya kan garali henry hadu mutang idang file ki RTI ba indang pet ku ya ka permission ke application ke juki ka nam ta ka nu ka nongrim ki apply ba hadi ngata ngin salah pun cuba shim kya tu banta bangi na ujor ki ni sa shim yo la ka jung senja
Tiba. Boleh. Turi. Wana uni usah il jog pe la ka jong. Uni turi. Luar ka dong. Uni boyu. Jaya pun gimana kan he. Wapli ini gimana ni. आपका गलती ये गाड़ी कौन घुसा? मेरा घुसा ना, इसका गाड़ी घुसा अंदर। हम कैसा पीछे? कैमरा है इधर, कैमरा है इधर। आपका कैमरा है इधर। नहीं आपका हम देख रहे हैं। आप कैमरा है, कौन ओवरटेक किया? कौन अभी कैमरा है? आप देखो। नहीं ओवरटेक काबिल हम तो जाएगा। हमको क्लेम चाहिए। हम तो जाएगा। कौन गाड़ी घुसा अंदर? देखो आपने से। आप वीडियो कर रहे, इधर आओ, इधर आओ। आप वीडियो में फोटो किसके पास हो गया? रिकॉर्डिंग करो। सीधा करके